ki jing perta jong ki kena skul lagi jing ai jing hikai jong ki nong hikai bat ki nong elam jong ki kenhun ba pher ban care now drugs ki de ki dak kishin ki ba hapdeng ka jing bun jong ki nong di drugs bat ki nong di drugs henry ki dang don shibun ba ki ba persya ya ki jing penun kam drugs hapo ka jelah kini ki ba persya ki de ki bedang i ya ki imlang ngas alang ki de ki bedang don ya ki mensim ye tip lem bat ki bedang angnut ya ki jing bah jong ajat benreu hadin ki babon ki jing hikai ki bau Dr. David Lengdo kumu chairman jong Umsning People's Front ula yai lenti benai ka jing sekri shek pai ba ka than Umsning henin gesngi lengba ka ti kenhun la shim ya sin jam ban penlong da ka jing yai pai ba da ka bakhot ye ki kenhun ba pher rengkat ki khana school jong a than Umsning ban pensngo shek pai ba ban tip ki jing koridor jong ka jing im babha bat ka jing sniu jong drugs ubolong nongshun jong ka jaj benreu hagene gesngi nalor ke jingya yai pai ba pedang ke sorrit Umsning lapan long ru ye ke jingya lang pai ba ha Umsning auditorium hall ha ke bagi nongsha khot skong bah ban ai jingkran kila ong bakat badang mi gisngi ki samla kila sedang bun bat sedang bun ki bangop ha neu drugs bat ka don kam bah ban penlong ye ki bakum kine ki awareness program ha ki school bat ki shnong bat ru ban khot ye ki kimi ki kpa bakintip ye ka yat ka yeng jong ki khon samla jong ki kinong sya khot skong bah hagene ke program ki bal ai jingkiran ki kenthub nadu additional superintendent of police ke district Ribhoi uba Orville Masar ke kong Dalarisa Khongwer uba Syam Marbanyang uba Pateng Mersing baru pastor VP Trang bakal organize ke program kat kani kilai laban organize lai wan kani mapi kamdi ban shukut tang hani jan man kapor kumki nahi kai pidi ban survey bhai ki students pet ki students jong ki bakham bidi bakham phe bakham lang kham target bha kali ban dang baro na ki school bar kumki ni ki program baro ngile ki program ni batai ki mi pan ring baro ki program ni ban dang por ba kidang edit school nomor bakadang di kapor dang lung dang sedang dang sungthu ti lesi ko mong ngamane ka social media ro kadang ka ai jingnang jing start ipi hendrei kat ka jingnang jing start ka bagila hi ban ai kino hikai ipi mundan bala are mono nama kino hikai jing ki dan experience abagi batai ke ipi ru ki batai na experience and lesi kimi pa kino hikai jing ki ru ki kimi ki pa hi makiru ki sungthu hi ke ga bagi batai ipi tinga kamdi kapor dong kam kadang kalong ka basusi ro ngadong ba kadang hakni kisiru ngidang syukem ye we kuna kum ka police department ni habani kem ye we kuna ubadang kotang apho katu kanisnem dang khna ba ti kumingi ka department hot ka de ka crime ka bulale hawat ni habit kem ye u tamakam de ke bangidong bangi kemen bangi la kem ye u na mangapet ye ke lawe jing khna samna jing ki badang ye ret dang he dang san ka hakarta jung nang ipi ngaman chwang adang le football ngidang ilila ka cricket ngidang kenduk parlok of course the poying ngi khakot kan hindi mungi shile kai ngi shia sang nga bahabok le se ngadan ki parlok menchwa par banga sang ru ngadan ki parlok hadong ngamjumi na bajo kadong kasnong na sidan parlok hapodong ang ki parlok jonga le se ngi la kai cricket ngi la kai football lang tamba dal akut ka jingle kai ngi shia song ngi shia parkhat ngi shia pet ngi nong ngi le yu ye ka jingim jungi ngi shile kai sa kom ni ru ngimla hi hot dengan lek sibet si nganyo e kabam mari ladon ni me adoni pa ladam dan ni me pa ro kindan gi bayang basam kabam kadang-kadang ngadang samla le se kan poi hi kumno tamala sai si ladang la he la san ngala khasnem sheneng ti ngen hab sang pakhat hiam deladi mano bala bani ra pe tang ma phi hi da pharing sidong the only person who can help you is you kabaro khasdang nakajing nang jing start hapor pidang ren ki hoi kadang kapor bengin kai kadang kapor bengin YouTube
Anong yang YouTube na mga tip baro na feed ba siya pet reels baro siya smi. Kanang na pa feed ba yan mobile. Rakti. Yating mo niya to kataran niya tayo. Mano ki pamdan mobile. Pamdan siya. Ano yung tip hitap mo pek pastor dan ni. Nga tayo baro na feed ese bo na feed nga tayo kiya dan yung mobile pia pek. Kato ka mobile ka ba use to pila ka news. She's pa siya ng takajing baha. Kung nga ngali ki exam ba pair menchwa. Nga use ko mobile banyo kajing nang jing start kabangam la banyo nakakot. Ka mobile ka di ka way ka tool ka ba pila ka news. Henry ngamong re pi wadi shot wadi le reels katur ka di ka jing stna jong fi de se fi ko apne shot yer wa ya tem hoy. Kadang ka pore ka turu. Henry de pi spend 100% na ka por ha ka to mobile da pi use banyo ka jing nang jing tip katno kan long ka bor hapi akti jong pi. Bapinyo ay kataka information kadan online everything madam para kay kadan online takano ka jing la ip lada pile se la sesni pi kwa banyale ki exam kwa ban pass ki exam na bag ni nang kwa siya bakin mi chuchu ki samla nangi bakin mi hagirin san ki bakam he chuchu ajong new drugs kadan na do na kli ay bro kejat mo but habang ye trend shaning kong habay di bat kli kajing mo jing perkat ka affect kumno kajing mo jing perkat ka ba sedang ban kumang iya kan skit rumah mentat deh ka affect ya ka sedang ban yo kan ka delusion dan hallucination mo sang ban yo sosor dan yo kilo kibamdan dan sedang ban long thrice new exploit haban long irritate mo kato kadai ka mentally mo kajing syakta mentally melaban pledging mode kata ya ka memory power jom ni gibril kata ka datang ke jabing tingin na hair siya po ang ginapad kitalo di gido ajan gido ni the premium any kidney lungs liver baro ka kitalo mo but ro kaba syarkai kalau namar ba kajayo anda brio lang apa kino kino gijing di penbuat ka penuh yo unya ka ba banung po asya panbam kino gijing bam batay ni ya sedang man avoid no ya ka bam ni kino gijing bam batay but that in return kapulong kuno kapitulat ya ka immunity nada kembang lo kuno ka affect ya ka immunity jong din yang hilong low immunity jong kapulong ini bagi keluar pada rangkaian kiwi patkan ki jadi sistem hampang ini sistem ki ba laban spread through bacteria very common kedega TB nada ketua kadi bagi TB laban yo bahan kata kadau kini ki beri bangka packaging di penbuat deh ilong very prone to diseases like tuberculosis nama boleh utu di Jepang kabangi lah mungkin tang ba droplets kejang ni mo shubo entah ia surat ni ia kendu equilibrium let's badan ni kejing sistem but tang lembah ka umbia mo ni kasalaiva kejang ni lada ikran mo isit ni isit umbia ni da ruai ni da jengho lagi da sendria ni kan droplets ka saliva tekatu ka penlong ya kibriu ki balak kelak di immunity ban yo kem ya gitu pati judging system tekatu kadi kajing syakta when we talk only about individual level wah ka individual level ki sonto ka physically itu ki physical issue ki ba ubreu syakta habang ekran batka the second thing ka affect pada kalau haka yin sem ka affect tang itu brio ka baka jingdi penbuat hendrai pada ka kata aru ya i bahaya hasem ki kemi pa lani shilok lani ki phone ki addiction as a criminal alone but as a brother a sister who need hands mercy to rise again. Education department and teacher, you are the lamp of knowledge and the builders of destiny. Our classrooms must become a place not only for learning but also a protection. Teach our children to say, teach a children to say there's no drugs and no to drugs, yes to life, as we have raised a slogan all the way to SBI, back then. Let's not treat addictions as we know. The addiction, they are not a criminal. So we shout yes, yes to life
and no to drugs. So teach them to work their work in far greater than any substance that seeks to destroy them. Government leaders and policymakers, you are the architects of tomorrow. Do not allow policies to remain only on paper. Provide opportunities, sport facilities, and youth centers and jobs that our young people find hope, creativity, and responsibility, not in drugs. Development in strong antidotes to despair. So an appeal to our youth who present here, students, and who hear from this very sound words. You are the jewels of our families, the strength of society, the pride of a state. Do not let drugs deceive you. They may offer you false comfort, but in the end, they will destroy your health, your dreams, and your soul. You were created for greatness, not for a change. Not for a change. You are the hope of our state, Meghalaya. Choose life. Choose dignity. Choose the power of life. The power of life. So it is appeal to our families and community. The turning point to the parents, never grow tired of guiding and protecting your children. To our elders and our church leaders, your wisdom is a compass of our people. Never be silent when you see our child go astray, scattered from our own community, for your family, to NGOs and young youth groups. Your courage indeed need more than ever bring awareness to support and to lead. So a turning point for the Muslim. My dear friend, let us this not be just another program. Kani ujung di Bosniu long ulakta ya ka imlang salang ka jung lapenjat ya ka imlang ka salang ya ki kun samla kantam abajat ki kun samla ka imlang ka salang ru ka senjor mo aji ong kumne abang lekren ki program di jonga chekino chino ka bentamo haba klain ka ki kun samla ki klain ka longin ka sem ka jongi kadon ka lawai ka pernai ada klain ka ki samla ka balang ru ka klain ada ka klain ka balang ru ka imlang salang ru ka roy ka pa kata ka ri mat ka chat benri jongi ru ka im tekamta kum ki samla kum ki khana mo kum ki pampi ki student gedon ka woi ka lawai ka pa pernai pila don la ka jong ka im ka jong ki hakis ki por mo ka pila perkhat na ku menta pila don ka e ba pin salong mo apa pidon mo kum kata ka im ki jong ki tokyar lailum laiwa yang ni jingdi usni idon ki 100% ki jongi ki ba kham te bahasa pang ni jingdi mo kin sa ai ki kran ki ba kham nya re ngan ai ngan kran tang lang kot e ka long ba to ngin pendon burom ya oblei ha met ta ke mesin ki jongi mo idon ka mon pendon burom ha ka met ke mesin ki jongi kum ong ka korin mo ka met ki jongi ki temple apa oblei usong mun si bukut jong oblei usong hani te hantang sekang tu mo bun ni barong e tharang budai ki balong Kristen tingin sentu tongin sumat put ya ka met ki jongi Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmir pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun syangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai